te mentang wara HP ke jingatu khana shapang uni Shahrukh Khan bat uni Amir Khan kini kita ki aktor ki ba paunam hapo Bollywood bat hapo kari India hi bor kawe bat kai ka banta ka bangakwa ek banwan ra shapang kini ki shiying shem ladangi phai ka jak kanja khan ke jungki kilong kum shipara re ka khubor ka bangakwa ek banwan ra akne ka por ka bamta hake jingpai te jonga ngampat yoi bakine ki arngut kini trailang bakine ak ki film ki jongki hoj ngamla ek ban tip yolese ki la ek ban la ya trailang ki por ki sngi ki bla debno renga kerpati phikum kino kershan sa comment po ki comment section hatu kini arngut ki la ak ne em ya ka ban ya trailang hake jing im ke jongki hoj hakani ka tayo ko kabadang sudeb ngalawan ra shapang uni Akshay Kumar bat uni Sunidul hoi kini arngutu kimpat itrilang rekila shuya aktang hakatu ka film Jani Dushman hake jing im ka jungki rel dangi phai ki we pat ki film hake jing im ka jungki nepat ngimpat yoi menuru bat mentangan wanra sa syapang kini ki arngut ki balong shiying shisem hake jing im ka jung uni Shahrukh Khan bat uni Amir Khan nakaliang ka jonga ngampat yoi kini ki arngut ki legend lani kini ki arngut ki aktor ki bapaunam bakini trilang hake jing im ke jungki bat kini ki aktor ki bapaunam habaya dei bat kini ki film story habaya dei bat kini ki film romantik ladangi phai uni Shahrukh Khan ulong ui aktor bapaunam haba phai kum kini ki film romantik bat uni Amir Khan ru kini ki long kita ki aktor ki bapaunam haki sngi ki por ki ba menchwa bat wat hadu mentaru kidang don ikan nam keburom hake jing im ke jungki khendiat ladangi phai kini ki aktor ki batmai katba kini ki legend ne katba kini ki aktor ki barim kidang sa kini ki aktor tmai kimla ban penpra lani ke ban clear lani ke ban penpra ke record jong kini ki legend haki sngi ki por ki ba menchwa te hakane ke por ke bamta ngam shamla don shibun ke banta retang kini ki kenten ke khendiat Kublai Shibun.